ha kata ka jingsiat ïap ïa i Bah Cherister Phil Sangkhiew. Hapdeng ka jingpang ka jingshitom, phim kheiñ ei ei ïa ka mynsiem kaba kordor jong u. Ïoh lehse lada phin dang ïoh biang ïa ka bor ha u snem 2023, sa katno ngut ko sorkar phin dang shim biang ïa ka jingim jong ki paradoh parasnam. Shi kyntien nga kwah ban ong bad pynpaw shai ha kane ka por ba ngim kwah ban dang ïohi ïa kine ki jingleh donbor la ha kino kino ki bynta jong ka Ri Khasi Jaiñtia. Kawei ka mat kaba kongsan tam kata ka long ba ngi dawa ïa ka sorkar ban sei madan ïa ka inquiry report na ka bynta ka jingshah shim im im peit peit ïa ka jingim jong uwei u rangbah uba lashai ka sngi ngin rakhe ïa ka jingdap shisnem jong u. Mano ban khabrip ïa la ki jong ki khmat lada uwei u dkhot jong ka ïing jong phi lane jong nga kin shah kum kane ka jingshah siat ïap im im peit peit ha kita kiba donbor khlem kano kano ka daw kaba pynthikna ïa ki ba u dei u nongshun na ka bynta jong kata ka sorkar. Hynrei ngi lah ban ngi shem tang kane ka sorkar kaba ïalam da ka NPP bad ki minister kiba don hapoh jong ka, ki bym kheiñ snep ïa la u doh u snam, ki bym kheiñ snep ïa la ka jong ka mynsiem jong u paradoh parasnam. Namar kata sorkar ha ka 9 tarik na ka liang jong ka sur ka Bri u Hynñiewtrep ngin ap ha ka por 1 baje kumba phi la kular ïa ngi dang ha kine ki khyndiat sngi bad ngin shong ap ïa kata ka result ka jong phi. Lada ka dei ka result kaba bha lane kaba sniew ngin ap bad kaei kaban jia nangta shakhmat ïa kaba phin pynmih ïa kata ka result. Phi mynjur ne em paidbah ha kane ka janmiet ba ngin shong ap ïa ka result kaba ka sorkar kan pynmih ha ka 9 tarik jong September? Lada phi mynjur, pyni da kaba rakti ngin shong ap ha ka por 1 baje.